Ngadang kynmaw ia nga jingieit baphi ngayon marwei nga khuslai miet Naduh rngai Naduh Phi Iehnoh Ia Nga khuslai shong nga Pyrkhad kumno ngan janai Phi Iehnoh Ia Nga hapdeng Pyrkhad Balei ianga kwah Ummat sa tang jingpang jingkhuslai imat Hangne hapoh rikhlaw marwei tuid Ummat kynmaw Ummat jingieit ianga tang pwede kidur jong pia mobile jonga message bare ngadang pet sa filong ba koridora jingim jong aban klet ya bingam la kerteng jong pi kadang sa kynmaw ka ban klet ngam la Phi Iehnoh Ia Nga hapdeng Pyrkhad Balei ianga kwah Ummat sa tang jingpang jingkhuslai imat Hangne hapoh rikhlaw marwei tuid Ummat kynmaw jingieit ianga tang Phi Iehnoh Ia Nga hapdeng Pyrkhad Balei ianga kwah Ummat sa tang jingpang jingkhuslai imat Hangne hapoh rikhlaw marwei tuid Ummat kynmaw Ummat jingieit ianga tang